ngay ku Blei fi we baro hagani ka por haga kerteng ka bathiang tam ka bron bor tam ka jong trai nong penem ju Jesus Christ ngi e fi de ka jing e ka jong trai ba kum ka Jesus Christ jong ka potternet ba ka potternet baro ka we ka dwai nam ta jong fi bat ngi e chi sha fi ba ngi na dwai ngi da khu ye fi ba Blei nang le ki kamba haga jing im ka jong fi ba nga nge ka ni ka sngi ru trai unang kran unang hikai ba unang yalam unang penchat bor fi ba unang pensu thu ya fi ru haga jing lynti ka jong fi bat utrai ya kita gi ai ki jing sha ka jong trai ba ni ka pon ka kwa ban kren ya ka wei ka subject ba ka ta ka long o Blei uno penya fi na ka lynti ki ba jan na ki lynti ki ba lingkot. God will not take you through the shortcuts. Na kwa ban kren ni ka pon mar ha ma puli ka tin ka jong Blei ka shem jinkar khu na ka ni ka tin jong Blei nga kwa ban share fi kindiat ban sam ni ka tin ha ni ka por hap deng jong fiบัดงากว่ามันเปลี่ยนนี่ก็ป้อนนะก็ Exodus ลงมาคัดไล่ก็คัดก็คัดเงี้ยวก็องค์นี่ที่มันบ่อุพาโรอุลปลัดเนาะเยาเต่าพัดบ่อุเบลชิมลายลัมยกีนะกลันตีกะรีกิฟิลิสเตียลากตากะลาจันรุนะบ่อุเบลอุลองบ่ยออุเต่าพัดบ่อุนกะลาฮะบ่โยอีกะทมาบ่อุนเลยพายปัดชะกะรีอียิปต์อุเบลองอนุมยาลัมยกีอิสราเอลนะกะลันตีกะบจันHenry gan yalam yakin na kawai pat kalenti baga babal ka ongkom ni Henry Blei ulay yalam yu tau pat ba saudong na kalenti ka riklaw ka duryaw basaw da ka ba ki yaking atiar ru ki kon Israel ba kilaylet mi ru artet na kari Egypt. Badu Moses ula Shillong badu ki Shillong jong Joseph ba ula pensmai skemi ki kon Israel uda ong Blei shisha unwan yapi piru pinyara ki Shillong jonga artet lembat pi. Andam ta kilai mi no na sukot kilai shong dara ha etham harut kari klaw badu try la ya shwa jonki min sngi how rishot la bad yalam lynti yaki bad min miet ru how rishot ding ban ajing sha yaki bakila ban ya min sngi bad min miet ru shim la shim no yauta u rishot la min sngi lemne yauta rishot ding min miet na khmat uta upat ba habo Blei yalam lynti uyalam ma u yaki bar ulong ma u kum ka GPS hagini gisngi ki bamenta hoya bangilet chikalenti ke bangi mi tho ngi on ke internet ngi on yo GPS ba u GPS uyalam ngi sha ka kalenti ya ka bangi kwa banle ba u Blei shisha u dei ma u GPS u banengkong u balai lam lenti ya ki Israel ba hadu mentau dang dei GPS ya ka bangi la ban chania ba ba u Blei yalam unom yalam baklai ke ji em ke jongi ba ba u yalam unom yalam yang ngiru na ke lenti ki balengkot Hagini ki sngi ki breu ki kwa ban reus pa kloy ki kwa ban kiu kloy ha ki e baro la danga kren ka bakin jado ki kwa kloy ki baro ki kwa be ka ban long shortcut ha ki e baro ken mau gini ka we bo try u bangi shakri u de try u banom ya lamingi na kita ki lenti ki bajan ne na kita ki lenti ki balengkot un ya lamingi na ka lenti ki badai la ka long ka ba kham jurong makana Henry un ya lamingi Nagata kalenti ya kabangin poi shagata ka e kabaw Blei ula tapu na kamanta ka jing im ka jongi. E kwa abanong ifi ka ni ka sngi ka mamanta. Nada pi kwa ban late school. Pinumla ban late direct sa class 10. Pia ban syong na do nursery. But habi ay apro. Ya ka por hado ndala apoy kata ka por bala kentiw class kanya pi. Pinumla ban late na ka shortcut. Hot denteng don ki bakam start ki yo double promotion. Henry mjuyo promotion na nursery sa class 10. Kata ka deke jing shisha. But habang itip baka ni ka deke jing shisha, buon sin ki breu, ki kwa ban ya da ka waipat ka lenti, ya ka ba ban pensuk iki na ban penjan iki. Lada de ya ka spa ka po. Buon ki breu ki kwa ban yo na wut ya ka spa ka po. Ban yo wut ya ka nam ka burom, ban yo wut ya ka tiki ka jing im bat teng. Ha kata ka jing yat lenti stat. Ka bakla no ka jing im, bat ka wan ru ka jing tim ha ka jing im. Tading ta kwa ban ong ifi ka ni ka sngi. Bala pi kwa ban poi sha ka ka bo Blei ulabu na kam ta jong fi bihap an ya na ka lenti ka jong Blei. Bala pi ya na ka lenti ka bo Blei un yalam un long hi u Blei un long yalam jong fi men sngi un yalam fi men miet un yalam fi un long ka ta ka GPS ya ka ban yalam ya fi bet sha ka ta ka bo la thmu ya fi hangani ka sngi na kwa ban kren ba ka ta ka long la na pi kwa shi sha ban long ki shakri ka jong Blei. Kanum dan kanu kalenti ka ba Blei penya lengkot ifi. Wa man penya ifi na kalenti ya ka ba uhi ulahikai. Pagkata kalenti ka banengkong kalong kalenti ka ba uhi ulapen i.
kata ke lynti ke long ba u Jisu kum u Blei u badai ban yo shisha ya ke jing shakri rei u Blei habawan shakni ke perthai u lawan man shakri ke lynti sha ke jing man krau ke de ke lynti ning kong phiap ban sedang na ke jing shakri fin pet yu Joseph ban poi sha ke jing long kata ke kerdan ka bangi ngobang bu ulong prime minister u haban ya ning kong na ke lynti jong ke jing shakri tadi ta habangi compare yu Jisu ba yu Joseph ka ya seriem namar u Joseph u haban shim ya ke jing long marau ba un poi sha kata ke kerdan kum usim lene kum uta u prime minister u Jisu ru ya ka ba u kpa un kentiu u haban ya na ke lynti jong ke jing long marau tadi ta ka Bible ka ong ba shimla nyau ban yelong marangkat ba du Blei Philippines no ba ad khot ka san ka ong to yo pi ne ke jingmot hau trai yo ne ke jingmot kum u Chris udan ne ke jingmot ngi haban yo lang ne ke jingmot ke jong trai ngi haban yo lang ne ke jinglong ke jong trai bu trai ulong u Blei henry ula no ya kata ke jinglong shimla nyau ban yelong marangkat shu ba du Blei henry ula wan ban pen suda ya na di ula shim ya ke dor marau ka kerdan kumu merau bolawan ha kata ke jinglong breu fi merau ka kran bet ya ke jinglong lengkhuj mau Jisu udawan lengkhuj shagni ka perthai ban shim ya ke jinglong merau tading tala da phi kwa ban long kraw ki ma ke jong Blei ka jing sedang ning kong ke jong phi ka long phi hab ban shakri kumu merau phi hab ban bot kumu merau phi hab ban im kumu merau lemda kum ta kanom dan ke jing kan tiu ya ke gm jong no breu badai ta compare phila ban don ki jing ai ke bo Blei ai fi te si phila ban yalap ke gospel phila ban be ki suit ne ban le ki kamba re ke bas usi ke long bo Jisu ke bakut ya ke kum kita ki breu ki ba shule bi wot ya kata klem da ya ne ke lynti jong ke jing shakri utra ke ba khadu ong ngam i thu fi ki lek no phi ki ba tre baman ke ki ni ki breu ki di kita ki breu ya ki bakim kwa ban ya ne ke lynti jong ke jing shakri ne ki breu ki bam kwa ban don ha ka leadership ne bandan hagata ka jing yalam jong nore jong no nangi pa ka Bible ndo bas dang i mau David u Blei la dep thung dei u ban long siem nangi pa u David u Blei la dep pen sle u David ban long siem henry u David u kam le da ka bor ban yai da ka ta lynti ka bajan ne ban shule pen yap no u sol ban kni no ka khat ga jong u David u tep bau Blei la dep thung u ba long siem re ha ban up ye ka por ya ka bau nyo ban long siem ba ka shimpor da ki snem bu ha ban ya lim ba ki lynti jo ka ri klau na mar ba us im sol onda ha bu tep bau Blei la pen sle ya u David u da shun u David u da shun ru na mar ba ki breu ki kam no men siem u David ban u sol kawan ka men siem bishni u ban kum tau la thong u David bau kwa ban pen yap u David bau David wa ban pet na ka ke jakash ko ke jakan na kri cloud na ki krem wa ban ri shata ban buri ila de ka jing em kam dei ka basok re u David udan yu men sim jo ka jing shakri badeng ta undau la yo lat ban penyap yu sol ru re em u le ban shakri ban arsin la yo lat ban penyap re u klem penyap nomor u sungu tho bo de shakri jong sol wat la dau la dei makna us em bola sle a jong Blei Rai uklem kini da ka bor ya kata ka syuki. Uyai up ya ka por. Tat hadu bau Blei daladi un pensyong yu David. Haka cat uyai up ya kata ka por. Maka kwa ban ongi fi ka ni ka singi la fi kwa ban long kraw si sha ki ma ka jong Blei phiap long shakri na baro. Kom bau David ula shakri yu sol. Ka de yangi bangi haban don sha hapo jong no. Fin pe yu Elijah bu Elisha la shisha la khot yu do Blei. Ula penyap no itu ki masih ke jong uru udah semua tu bela khot do Blei u ndai ke jing shakri ke jong u kalong bo hab ban shakri shwa yau Elijah kanos nam reus nam kai ke jing shakri tang ban chu the khnang ba u Elijah un yo ban sat ye ke ti ke jong u reus nam chu the sa kadi ke jing shakri ke ba that ba ndai kata ke jing shakri pleng kam dai ke jing shakri ke bo Blei bo jing khan kadi ke jing shakri ke bo Blei udah nyo man la ka sngi namar anda habala kut kata ke jing the bau Blei u the yu men sim ba khoi arsha ya ka jing im ka jong ne u breu ba the bau tau de Elisha bau Elisha u yo ke jing sle ka arsha namar bau la yaisha ban shakri ya Elijah finda pe ke jing im ka jong u Joshua la shakri yu Moses
bun sin Moses ushimi ka rai ka bamdei kam snap no igibril ban yau Blei hagjing sha Joshua la de ban yele persha yo Moses reem burom yau Moses haban dan wala da bakla makana Moses ru rei udan hakata ka leadership lene hakata ka jingalam ka jong Moses but namar bu shakri yau Moses bau Blei the jit you Joshua bau long next leader but la da Joshua shimla ko ngo ya ka lynti ka jong try ya ka bau shakri yau Moses nganget bau Blei jit hiru yau Joshua baganget bagi kitab Joshua ro kanum dan hiru haga Bible Ri namar bau la penrit bau la shakri yau Moses tadeng ta bau Blei kan tiu yau Joshua bau la long leader ba crowd ban yalam sno ni ki Israel banrung syari kanan kari ke betul tak kadut bat kangap tadeng ta kan ni kesngi kwa ban ong ifi ladang ide ki politician ne ki shakri ki jong Blei ne ki businessman ne ka no ki bri ki betray no ka kam kwa ban ong ifi lada phimla ban penrit yaladi ne ban pen hapo yaladi hapo ki nong yalam ba phin long shwa ki shakri yaki ka bamut phinomla ban kiu la noru ha ka jing im ka jong phi tading ta penrit yaladi ai ba phin dan shwa ha ka Shatri jong uta ubalong mentor jong fi ne tau nong yalam jong fi ba pihak ban penrit ban long sha shakri yaki shwa bin long shakri jong Blei maga kwa ban ong fi kan gasngi barok ni namla ban long leader lem dangi long shwa ki shakri ki de ki de ki leader ki de ki shakri mla ban penya klat yaki de ki artli ki benta leader de shakri bahkan mau syakri hi udai ulida tadai intang nget bo tran ker khu fi kan kasngi pat ju snow that ban up ya ka por ka jong Blei pat ju snow that nget ya kan ka wei bala pi e chi shay utrai kumba u Jacob u e chi shay ka Rachel u Laban u ong me haban tre nyu snem re u tre la ka tre nyu snem na marbu e u up ya ka por ka slem ka nyu snem re on de la poi ka ta nyu snem ha ka Jacob u Laban u nai ya ka Rachel u ai da kalia wat la kata uong ani kum nom ni uong ngan ka kwa bihi ya ka Rachel baru Laban uong me haban tre sa nyusnem ban namar bu ie am ushakri yo Laban khat sau snem ushakri tat hadu bo Blei kan tiu yo Jacob badai dan kwa banong ifi la fi chi shay try to long shakri na baro jisu ong lam da fi long ushakri na baro pinom la ban long ken ki ba kraw ha ki ma ka jonga tada to ai bangin long ki nong bot ki ba shakri ya ki brio ki ba shakri ru ya Blei ka khu fi kan ka sngi ka manta to tip ya kan ka wai ba fi ha ban ya lang ba kan ka lynti kam judon ka no ka lynti ka ba lengkot ha Blei ni ka lynti ka ba chan ha Blei ha ban penya fi na ka lynti ka ba dai ga jok ka man yalam ya fi pat syakata ka kardan syakata ka burom bat syakata kan ka jingkular ka jong ka bahatam nam ta ka jing ko jong fi pinyo ya ka Blei la kular pinyo ya ka Blei la kran da fiat na ta ka lynti ka Blei ya lam fi ka kwa ban dwai ya fi ka ne ka por man ta ka kwa ban dwai try ni ka por ngawan man ai ngu ime ko pa na man ni ka Khubor a Blei mar me de Blei u ba penya ngi om na ka lynti ka ba jan re da ka lynti ka ba jangai ba ka lynti ka ba jangai ngi kan do shibon ki jing ki jingale ki babon Rai try ha ka ki lynti ka ba me yalam me pen paru ila ka jong ka bor ka jong me mar me de Blei ba shakri ba try ho me shakri yo pai lang jong me ki Israel ki le nya ka lynti ka ba jangai re mela shakri ki a Blei mela le shibon ki kamba mela pen pau la ka jong ka bor ba ka burom mela shakri ki mela kum taul o ba kum ta uri shot ding ka try ba mela yalam ki mela shakri ki na ka sngi tat hado kasni baki poi shakari kanan a Blei ba ngai ngo ime ko pa ba me men ai bor ini ki khon ki jang me ba me kat u Blei me dang shakri ai bagini ki khon jamer utra kin snow tho ba mangile ngilong ki ba ngin snow crown na bangin snow he ai bingin long ki shakri na baro Kedua yang kerku ai bu men sim jo ki shakri men sim jo ki pendam men sim mandan hapo jong ki nong yalam ki jong u Blei ni kin ta ki nong yalam ki bo Blei la jit to ai bo pipin long hapo jong ki yai up ya ka por
utrai on dalam biang kapor un sapenlong ya piru kita ken ya ka bau blei ulat temu kedua yang dekat kuat juga ki ya ka jing itu ya up ya kapor ke jong blei penret pen hapo utrai un ku ha kerteng ke jong jisu kedua amen try un ku if you ai bor fi kan mau ke ni ka wei fiap ban ya na lynti ke berjarap try un ku fi ku boleh sibon amen